Kakasi Student Union Seng hakal pratereng no pra kale ban bu sentio ban Kynmaw Burom yakabakum kani kasi kabade ka Lyngkhuh Sngi yap baprapuai Myllung Soso Tham hau mador bla penyeng hanehu shalong hakane kasi la dan lang nadu present barang ba Jong ka Seng samla lambok starwell marngar General Secretary samla Donald V Thaba kinang yalam Jong ka CEC kit khot bat kinong kit kam Jong ka circle bat ki unit pair Jong ka Seng bat kinong yalam ka LYWA Kinaman silong kat bagi samla kit khot yang jaj beriu girang don yang tak jingir klik papura ban sim nyala jong ka penta bangin don ya ka thong ba jongi bangin ya kon persya ya kinu cinge ki persang ban lang shop ban persang ban pencak klep jaki riti gidustur ya ka ktien ka ktelit ke jongi haringi sim bangin pen ringiu pen daw in peliang ya kata bagi long ki shop papura jong gari ba ka jat pen re ba koi ka jengyat lenti ba fer kum ka Seng kami ya kendu ki bon bun ki jing tenju ki baharu kom teng habang ki perkhat sanu min poi bat syai kalenti kan jalam hajingya lenti ju ka Seng handai so thu sai bagi ta ka jingya jing tenju jongi berbor habingi pusan bat pek ye ki kentien jumulung so Tham ki don pat ki dak prut lenti bangini ya jam sakma kunu ban ya kon ki isu bo per jonggari ba ka chat pendu ko wai hagri Sngi nganam sem subon ka por hagi sigi don subon ba jing terha jing tenju jing penting jing pensmiet ye dekot ba per ye ki dekot jong jaj pendu kum juru khamtam ye dekot jong ka Seng hai benta ba per hari ngakwa ban ong tang kene ka wai ki plan duman ki ko tanpan ki kendang ko ki namla pan penkernga je kam sim ba senrang jong ki samla jong jaj pendu ko wai habangi seperkren ye kata ka penta kalong ba persang ban pulih ban puson ye kintien jong bulung Tham ki jukha bon ki jing perkhat ki bakrau bat kita jing perkhat ki bakrau ki long ka jing lam lenti yangi kuno bangin sandor kuno mi kon nam ta kari ba ka jaj pendu ro ko wai ngai scam bakani ka step pamanta kali ka step ka bakersi ulang yangi wi puai kam tam ki nungilam jo ka Seng ingin perkhat bangin sandor lara gande yangi benno senyang da kuno gelentiru ino senyang lang ba kata ka penta ka bakrau tam pangi khmi lenti bakajat benreu kan batkan sa kermen scam bakani ka klipmat kali ka step omtang ka Kynmaw ka kersiu tia yangi bedon he ka jaka rekan kersiu tia ya kari bakajat benreu ko wai nyo tang ikum kini kiru khra bolano senyang sibun jagari bakajat benreu ha usop ka thok katar hanrai ngi ben Kynmaw ru bakajat benreu jongi kadang don kam ya sibun ki samla ki khrau perkhat ki beno senyang ya kari bakajat benreu ko wai idon sibun ba kinong lambak ki bak kham sempang ki bak krau war ka diga juk ke jongi hari teng ka don jing snoram ba bun sin ka perkhat perdan kala klek khaulang ba kam don su katang ka jing puson ka banala kunu bantai kunu beno senyang ya kari bakajat benreu ko wai ngin man than kum ki nong yalam bat kum khot ka Seng ha ki benta pa per ngin persang ngin kentiu ngin petin lenti ngin ya ai mensiam peni bakajat benreu jongi kan jam sakmat kan kiu soprang hakil yang baro ublai trai kan rat nang kerku gedo yangi wai pu wai khnang bangi nang la ya banyo ya kamet ka besat baklan ijumut cepekat ki baklan ki jongi wat preng ta jinge ji tenju jinge lenti kum ka jat penreu handai kita baro kinam ne islam hak jinge lenti hari tang ki long tang sebentar ki jing prang bat ki jing hikai yangi kunu penskam kunu penang penjanai bayaba ngila yak bantai khamba ya kari bakajat penreu ko wai mat chofrang klo kari slam ka ki isu ka kerteng sa kanam Jong Myllung Soso Tham khublai subun si hajar ngo ublai khulangi bro